Ha kaba nyngkong eh, ngi pynpaw ka jingainguh ïa U Blei ïa ka jingdon ryngkat ka jong u, lem bad ka jingim ka jong ngi ïa kaba u pynlah bad pynlong ïa ngi kumba ngi long kumne mynta. Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kum ki khun ki jong U Blei sha kane ka Bible study ka jong ngi ha kane ka por bad ha kane ka janmiet kaba mynta. Bad kumjuh ruh nga pynpaw ka jingai khublei na ka liang ka Good News TV kaba la ai bynta ïa nga ïa kane ka program, ïa kane ka Bible study ha kane ka janmiet kaba mynta. Te beit beit ngin ïa kren, ngin ïa ïaid noh sha ka bynta kaba dei ha kane ka janmiet kaba mynta, kata ka long ka Bible study. Ha kane ka janmiet kaba mynta nga kwah ban wanrah ïa kawei ka jingïakren lane kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ba ngin ïa phylliew jingmut, ba ngin ïa kren. Bad kata ka long shaphang ka pharshi u khun sarong awria. Ka pharshi u khun sarong awria, ïa kaba ngi lah ban shem na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 11 haduh kaba 32. Ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 15 bad ka dkhot kaba 11 haduh kaba 32. Ngin ïa peit shuwa nyngkong shaphang kane ka Gospel ka jong u Lukas. La ïathuh ïa ngi, la ong ba kane ka Gospel ka jong u Lukas ka dei kawei na ki saw tylli ki Gospel ba la pdiang da ka balang kaba nyngkong. Ka khana pateng ka ñiew ba dei u Lukas uba la long u nongthoh ïa kane ka Gospel. U Lukas u long u doktor ne u nongsumar pang uba tip bha ïa ka kam ai dawai. U long ruh u briew uba la ïoh ïa ka jingnang jingstad bad u nongthoh histori uba tbit bha bad uba pynbiang thik pa thik ïa ki jingjia baroh. La ngeit ba u Lukas u la thoh ïa kane ka Gospel kham hadien ïa ka Gospel jong u Markos, kaba lah ban long hadien ki snem 70 hashwa u Khrist. U Lukas u buh ïa ka jingthoh ha ka rukom kaba ryntih kum u nongthoh histori ïa ki jingjia, katba u ïoh ban lum shaphang ka jingim bad hikai, ïa ka jingim bad ïa ka jinghikai ka jong u Jisu Khrist lem bad ïa ki synran ki jong u. U la thoh ha ka rukom kaba kham bniah, naduh ka jingkha ter ter haduh ka jingkiew noh ka jong u Jisu Khrist sha bneng. Katkum ka khana pateng, la ïathuh shuh shuh ba u Lukas u la ïap kum u martyr ha Greece. Ngin ïa phai mynta shaphang kane ka pharshi jong u khun sarong awria, ïa kaba baroh na pdeng jong ngi lehse ngi la ïa tip bha ïa kane ka khana. Ka pharshi shaphang u khun sarong awria ka dei ka pharshi ha ka dur jong ka jingïathuhkhana. Ïa kane ka pharshi shaphang u khun sarong awria ngi lah ban shem ïa ka tang ha ka Gospel ka jong u Lukas, kata ha ka lynnong kaba 15 bad ka dkhot kaba 11 haduh kaba 32. Ha kane ka jingïathuhkhana pharshi don lai ngut ki tyngshop, kata u kpa, u khun uba nyngkong bad u khun uba ar. Hynrei u tyngshop pdeng ha kane ka jingïathuhkhana pharshi u dei u kpa. U kpa jong ka jingmap ei, uba pynpaw ïa ka jinglong kumjuh ha baroh ki bynta jong kane ka jingïathuhkhana pharshi. Ha kane ka jingïathuhkhana pharshi u Jisu ruh u ithuh ïa lade kum u khun jong U Blei ha ka jingïeit kaba u don ïa ki briew baroh. Bad ka phang pdeng jong kane ka jingïathuhkhana pharshi ka dei shaphang ka jingïeit bah ka jong U Blei ïa ki briew baroh. Ka jingïeit bah ka jong U Blei ïa ki briew baroh. Ngin ïa phai pat mynta sa shaphang ka jingmut jong kane ka kyntien pharshi. Kaei ka jingmut jong kane ka kyntien pharshi? Kumba ngi ïa tip ba ka pharshi hi ka dei ka jingthoh kaba la thoh da kumwei bad thew pat da kumwei lane shawei. Bad haba ngi kum ki Khasi ngi ju pyndonkam bha ïa kane ka kyntien siat pharshi, lada ngim kwah ban kren pyrshah lane kren beit ïano ïano, ngi shu kren da kaba siat pharshi. Pharshi ki long ki kyntien kiba eh ban sngewthuh. Lada ngim pyrkhat, bad ngim puson bha ïa ki. Bad teng teng kan ïalam ruh sha ka jingsngewthuh bakla. Kumta, kane ka jingïathuhkhana pharshi jong u khun sarong awria ruh ka long kumta bad ka long kumjuh. Ïa ngin ïa leit bad nga mynta ha kane ka janmiet ban ïa peit ïa ka jinglong jong kine ki lai ngut ki tyngshop ha kane ka jingïathuhkhana pharshi shaphang u khun sarong awria ha ryngkat ka khubor kaba don ha kine ki lai ngut ki tyngshop na ka bynta jong ngi. U tyngshop uba nyngkong, ngin ïa peit nyngkong ïa u tyngshop uba nyngkong, uta u dei u khun uba ar, ïa kaba ngi la ïohsngew ba ngi tip bha ïa u. Ha ka lynnong kaba 12, ngi shem ba une u khun uba ar u la pan ïa ka bynta kaba hap ha u na u kpa jong u. Bad u kpa ruh u la pynïabynta ïa kata ka bynta hapdeng u khun uba ar bad u khun uba nyngkong. U kpa ha ka jaka ba un kyrngah namar kam dei katkum ka mon ka jong u, hynrei u la pdiang ïa ka. U la pdiang ïa kata ka jingpan ka jong u khun u jong u, u khun uba ar. Katkum ka jingkheiñ bad katkum ka dustur jong ki Jiw, ki khun shynrang ki ju ïoh pateng ïa ka spah jong ka ïing ka sem jong ki na u kpa. La ong shuh shuh u khun uba nyngkong u ïoh ïa ka bynta kaba kham heh ban ïa ka jong kiwei pat ki para. Bun sien ka long haduh arshah ïa kaei kaba ki para ki ïoh. Kumta u kpa um kyrngah ban ai ïa kane ka bynta ban pynïabynta ruh hapdeng kine ki arngut ki khun shynrang jong u kumba long ka dustur jong ki Jiw. Ha ka dkhot kaba 13 pat ngin shem, lada ngi pule ïa ka, ba une u khun uba ar u la mih na la ïing ban leit jingleit sha ka jaka kaba jngai. Bad ha kata ka jingleit jong u sha kata ka ri kaba jngai na ka bynta ban pynhun ïa la ka jingkwah, u la pynsyrwa kai ïa kiei kiei baroh kiba u kpa jong u u la trei shitom bad kamai. Ha ka dkhot kaba 14 ngi pule ba ynda u la pynlut ïa kine kiei kiei baroh kiba u la pan na la u kpa u jong u, ka la jia ka nemsniew ha kata ka ri. Bad dei hangne u la ïakynduh ïa u mawsiang uba khraw bha ha ka jingim jong u, kat haduh ba u hap ban die noh ïa lade kum u mraw ha uwei pat u briew uba dei u Jentil jong kata ka ri ban trei ïa ka kam ap sniang. Ban ap sniang ka la dei ban long ka jaka ba shong ki bym dei ki Jiw. Namar ki Jiw kim ju ri sniang. Ki sniang hi ha ki Jiw ki dei ki mrad ki bym khuid. Lebitikos 11:7. Bad katkum ka hukum jong u Moses ruh la ñiew bym khuid ïa ki sniang. Deuteronomi 14:8. Hynrei une u samla Jiw u la hap ban trei ïa ka kam kaba ki Jiw ki kheiñ ka dei ka kam kaba poh tam. Kumta ngi lah ban sngewthuh ba u Jiw un hap ban ap sniang ka long shisha ka kam kaba eh bha. Bad khamtam ïa une u khun uba ar u hap ban trei ïa ka, namar balei? Ka ban ka jingkyrduh bad ka ban ka nemsniew ïa u. La ong shuh shuh ba ka jingsiew jong kata ka jingtrei jong u ka long kaba rit eh haduh katta katta, haduh ba u la kwah ban bam ïa kata ka jingbam sniang ban dup pynkdang ïa la ka jong ka kpoh. Nangta ka jingeh ka la nang ban shuh shuh ïa u ha kaba um shym la don mano mano ba isynei ïa u. Shisien ba ka spah jong u ka la leit noh, ka la lut noh. Kumta ki paralok ki jong u ruh baroh ki la jngai noh na u. Lukas 15:16. Ha kane ka por u la sngew ba kine ki mrad kiba u u ri, kiba u u peit, kiba long ki bym khuid, ki kham kordor bun shah ban ïa ka jingim ka jong u. Une u khun uba ar u la sdang ban pyrkhat ïa kaei kaba u ïakynduh bad ïa kaei kaba u mad ha ka jingim ka jong u. Ka jingsngewthuh ka la wan bad rung ha ka jingim ka jong u. ba wat ki shakri ki jong u kpa u jong u ki don ïa ka jingim kaba suk bad ïa ka jingim kaba bha ha ka ïing ka jong u kpa u jong u. Ka jingeh kaba u ïakynduh ka la ïarap ïa u ban ïohi ïa la u jong u kpa ha ka jingshai kaba thymmai bad kaba wanrah ïa u ïa ka jingkyrmen. Salm 147:11, Isaïah 40:30-31, bad Rom 8:24-25. Kane ka dei ka jingïohi jong ki nongpop ha kaba ki shem bad ki ïakynduh ïa ki jingeh ha ka jingim namar ki pop ki jong ki. Ka dei ka jingsngewthuh ba lait na U Blei ym don jingkyrmen. Ephesos 2:12, 2 Timothi 2:25 haduh 26. Kane ka dei ka jinglong jong ki nongpop kiba kylla kaba mut. Bad ki sdang ban sngewthuh ba ki kwah ban phai pat, khamtam ban pynphai pat ïa la ka jong ka jingim ha ka jingïadei bad U Blei. Bad ngi sngewtynnat ban ïohi, ban tip ba une u khun uba ar u la leit phai pat sha u kpa kum u khun uba la kylla kaba mut. Ngin ïa phai pat mynta sa sha u tyngshop uba ar na kane ka jingïathuhkhana shaphang u khun sarong awria. Uta u long u khun uba nyngkong. U khun uba nyngkong. Ka jingïathuhkhana pharshi ka ïathuh ïa ngi ba une u khun uba nyngkong u dei u khun uba ju trei shitom. U dei u khun uba kohnguh ïa u kpa. U dei u khun uba um ju wanrah ïa kano kano ka jingpynlehraiñ buhkhoh ïa ka ïing ka sem, ïa ka shnong ka thaw bad khamtam ïa u kpa. Hynrei kaba sngewphylla bad kaba sngewsih ban pyrkhat ka long ba ynda haba u la tip ïa ka jingwan phai pat u para u jong u, ka mynsiem ka jong u ka la dap da ka jingsngew bitar shikatdei. Bad um mon ban rung wat tang hapoh ïing ruh. Ngi lah ban ïohi ïa kata na ka jingkren bad na ka jingleh lyngba ka jingwan phai jong u khun uba ar, ha kaba u khlem pyni ïa ka jingïeit na ka bynta u kpa bad na ka bynta u para uba la wan phai pat. Kane ka jingleh jong une u khun uba nyngkong ha ka jaka paidbah ka la pynlehraiñ ïa u kpa jong u khamtam. Une u khun uba nyngkong u la kren ïa u kpa da ka jingsngew sarong. U la pynpaw bad kam ïa lade kum u briew uba bha, da kaba ïanujor ruh bad ka pop kiba bun kiba une u khun uba ar u la leh. Lukas 15:30. Une u khun uba nyngkong u la pyrkhat bad mutdur ha lade ba u kpa u la dei ban khawai na ka bynta jong u. Namar um pat ju leh ïa kano kano ruh ka kam kaba long pyrshah ïa ka mon ka jong u kpa, ha ka jaka ba un khawai na ka bynta u para. Namar u para u la leh ïa ka kam kaba long pyrshah ïa u kpa. Hynrei mynta pat ka kylla khongpong ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong u. U khun uba ar uba la leh pyrshah ïa ka mon u kpa, u ïoh ïa kaei kaei kaba u khun nyngkong uba la leh ïa ka mon ka jong u kpa u dei hok ban ïoh. Une u khun uba nyngkong u la pyrkhat tang na ka bynta ïa lade. Bad dei namar kata ka daw um don ka jingkmen haba u para jong u u la wan phai pat sha la ïing. Une u khun ba nyngkong u ïohi tang shaphang la ka jong ka hok bad ïa la ka jong ka jinglong mar kumjuh. Hynrei u khlem ïohi ïa ka jingkordor jong ka jingkylla kaba mut bad ïa ka jingkordor jong ka jingwan phai pat u para u jong u. U khlem pyrkhat ba kino kino kiba kam ïa lade ba ki long ka jingshai. Hynrei haba ki isih ïa la u para, ki dang long ka jingdum. Kino kino kiba ïeit ïa ki para, kiba im ha ka jingshai, bad ym don mano mano ba lah ban pynkhyllem ïa ki. Hynrei kino kino kiba isih ïa ki para, ki long ka jingdum ha kaba kin ym tip shano kin leit, namar ka jingdum ka pynmatlah ïa ki. Shithi kaba nyngkong jong u Ïoannis ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 9 haduh kaba 11. Ha ka jingshisha une u khun uba nyngkong u la dei ban sngewthuh ba ma u ruh u long uba kordor ha khmat u kpa. Namar haba u khun uba ar u la pan ïa la ka bynta, u kpa u la pynïabynta ïa ki katkum ka jingkheiñ, katkum ka dustur jong ki Jiw. Hynrei haba u la ïohi ba u kpa u la pynlut ïa ka spah bad ïa ka por ha u khun uba ar, u la isih bad ñiewbeiñ ïa u kpa bad ïa la u para. Ym tang katta, une u khun uba nyngkong u la pynpaw ba um kheiñ shuh ïa u khun uba ar kum la u jong u para. Da ka jingong, une u khun jong me. Lukas 15:30. Kane ka jingong ka jong u ka pynpaw ba une u khun uba nyngkong um kam shuh ïa la u jong u para ba u dei u para u jong u. Ngin ïa phai pat mynta sa sha u tyngshop uba lai ha kane ka jingïathuhkhana pharshi. Kata ka long u kpa. U kpa ha kane ka jingïathuhkhana pharshi u long u tyngshop pdeng, ha kaba u don bynta ha baroh kawei ka jingïathuhkhana. U Jisu u ïathuh shaphang u kpa uba ïai ap ïa la u jong u khun. Ym tang katta, hynrei u kpa u ju ïai wad ïa u man la ka sngi ha ka lynti kaba kham pajih da ka jingkyrmen ban ïohi ïa la u jong u khun ba un wan phai pat sa shisien. U kpa u la ithuh ïa la u khun katba u dang don kham sha jngai. Ka jingleh bha jong u kpa ïa u khun long kumba u la dep tip ïa ki jingïakynduh, ïa ki jingeh, ïa ki jingjynjar ïa kiba u khun, une u khun uba ar u ïakynduh. U kpa mar shu ïohi ïa la u jong u khun, u la mareh ban pdiang ïa u kum u khun u jong u sa shisien pat. Lukas 15:20. Ka jingkylli ka long, balei u kpa u leh kumne ïa u khun uba la leh pop pyrshah ïa u? Balei u kpa u leh kumne ïa u khun uba la leh pop pyrshah ïa u? Ka jubab ka long namar ba u ïeit ïa u. Bad u da kwah eh ban pyni ha u khun ïa kata ka jingïeit bad ban pynthymmai sa shisien pat ha ka jingïadei hapdeng jong ki. Ynda u kpa u la poi hajan jong u khun, ym tang ba u pdiang da ka jingkdup bad piam ïa u, hynrei u la pdiang da ka jingïadoh jong ka jingïeit. U kpa u la dap da ka mynsiem jong ka jingkmen na ka bynta ka jingwan phai jong u khun, haduh ba u khlem ap haduh kaba kut ïa kaei kaei kaba u khun u mut ban phla, u mut ban ïathuh ha la u jong u kpa ïa kaei kaei kaba u u shem, ïa kaei kaei kaba u u kynduh ha ka jingim ka jong u. U kpa u khlem buh ïa kino kino ki jingkylli bad u khlem kren kumno kumno pyrshah ïa u. Hynrei da kawei ka jingmut u la map ïa u bad u la pdiang ïa u ha ka jingïadei kaba thymmai. Ka jingmareh jong u kpa ban khublei ïa u khun da ka jingdoh bad ka jinghukum ban pynlong ïa ka jingkhawai ka dei kaei kaei kaba U Blei jong ngi u don ka jingsngew na ka bynta ki nongpop kiba kylla kaba mut. U Blei da shisha u ïeit ïa ngi katta katta. Da ka jingïaishah u ap ïa ngi ban kylla kaba mut, ba un ïoh ban pynpaw ïa ka jingaiei kaba khraw jong u. Namar um kwah ba ngin jah noh na u. Ephesos 2 ka lynnong, 1 haduh 10 ka dkhot. 2 Petros ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 9. Shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 15. U kpa hadien kata u la ong ïa la ki shakri ban wanlam ïa ki jaiñkup kiba kordor tam. Bad khlem pep ka dei ka jaiñkup jong u kpa hi, kaba long kum ka dak jong ka burom bad kum ka dak ban pynshisha ba u la pdiang ïa u khun sha ka ïing ka sem ka jong u sa shisien pat. Nangta shuh shuh u phah wanrah sa ïa ka sati ban pyndeng ha ka kti u khun jong u, kaba long kum ka dak jong ka bor jong ka jinglong khun. Nangta shuh shuh sa ki juti ha ki kjat jong u khun, kaba long kum ka dak ba um dei u shakri. Namar haba ki shakri kim ju kham phong ïa ki juti, kim ju deng sati bad kim ju phong jaiñkup kaba kor. Lukas 15:22. Nangta la ong shuh shuh ba la pynkhreh shuh shuh da u Khun masi uba la pynsngaid kyrpang na ka bynta ban ïoh khawai lehkmen na ka bynta kata ka jingwan phai pat jong une u Khun uba ar. Kane kam dei tang ka jingkhawai, hynrei ka dei ka jingkhawai lehkmen kaba kham phylla bad kham pher na baroh ki jingkhawai. Lada la ïaid katkum ka aiñ ïa une u Khun uba ar, la dei ban pynkhreh da ka thliew jong ka jingïap lane da ka thliew jong ka jingtep ban tep ïa u. Hynrei U Blei da ka jingïeit, U Kpa da ka jingïeit, u la isynei, u la pdiang sngewbha ïa u. U pdiang ïa u tang kumba u long. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, U Blei um shym la leh ha ngi katba kum ki pop jong ngi, lymne um shym la ai nong ïa ngi katba kum ki jingleh jong ngi. Naba katba ka bneng ka jrong ha khlieh ïa ka khyndew kaba khraw, katta keiñ ka jingisynei jong u ka long ïa kita kiba sheptieng ïa u. Katba ka mihngi ka jngai na ka sepngi, katta u la pynjngai na ngi ïa ki jingpalat ki jong ngi. Kumjuh u Kpa uba isynei ïa la ki khun, kumta u isynei U Trai ïa kita kiba sheptieng ïa u. Salm kaba 103, ka dkhot kaba 10 haduh kaba 13. Ka jingleh jong une u Khun uba nyngkong pat sa shisien, ha ka jaka paidbah ka la pynlehraiñ shikatdei eh ïa la u jong u Kpa. Hynrei u Kpa pat ngi ïohi ba da ka jingïaishah kaba khraw u la leit sha la u Khun uba don hapdeng ka jingbitar, ka jingsngewsih, bad u khlem ïathuh ïa kata ka jingleh bad ïa kata ka jingbymburom jong une u Khun uba nyngkong lyngba ki jingkren bad ki jingleh ki jong u. Bad u la dap ruh da ka mynsiem jong ka jingïeit ïa u, katba u dang sngap bad shahshkor ïa ka jingkhñium jong une u Khun uba nyngkong. Lukas 15:29. Nangta shuh shuh ha ka dkhot kaba 31 ngi ïohi kumno u Kpa u khot ïa la u jong u Khun uba nyngkong, Ko Khun, bad u pynbeit ïa ki jingbakla ha ki jingmut jingpyrkhat jong une u Khun uba nyngkong, da kaba pynkynmaw ïa u ba une u Khun uba ar u dei u para u jong u. Lukas 15:32. Ka jingkren jong u Kpa te ka la dei ban ïaleh kmen bad ban ïaleh sngewbha. Ka pynpaw ba une u Khun uba nyngkong ruh u la dei ban ïadon bynta lem ha kata ka jingkhawai lehkmen leh sngewbha namar ka jingwan phai pat ka jong u Khun uba ar, uba la jah noh, uba la sakma noh mynshuwa. U Kpa uba stad ban wanrah ïa ka jingsngewthuh ha u lane ban pynsngewthuh ïa kata ka jingsngewthuh bakla kaba don ha ki jingmut jingpyrkhat jong une u Khun uba nyngkong, u pyni da kaba ong bad pynkynmaw ba man la ka sngi ba u la don lem bad u Kpa, bad kiei kiei baroh kiba dei ki jong u Kpa ki dei ruh ki jong u Khun uba nyngkong. Lukas 15 bad 31. Te kine ki dei ki katto katne, ki dei ki jingbatai lyngkot shaphang kine ki lai ngut ki tyngshop kiba don ha kane ka jingïathuhkhana pharshi shaphang u Khun sarong awria. Bad haba ngi la ïohsngew bad ïa kine ki lai ngut ki tyngshop, khamtam ïa kaei kaba ki don ïa ka bynta ha ka jingleh ka jong ki ha kane ka jingïathuhkhana pharshi, ki mih ki jingkylli ha ngi kum ki nongpule na kane ka jingïathuhkhana pharshi shaphang u Khun sarong awria. Ka jingkylli kaba nyngkong kaba ngi lah ban kylli na kane ka jingïathuhkhana pharshi ka long kane: Kaei ka daw kaba la pynlong ïa u Jisu ban kren ïa kane ka pharshi shaphang u Khun sarong awria? Ban tip ïa ka jingmut jong kane ka pharshi shaphang u Khun sarong awria, ngi hap ban tip ïa ka daw. Balei u Jisu u kren ïa kane ka pharshi shaphang u Khun sarong awria? Ngi donkam ban tip ïa ka daw balei u Jisu u kren ïa kane ka pharshi shaphang u Khun sarong awria. Khlem da tip ïa ka daw, lehse ngin ym ïoh ïa ka jingmut kaba shisha jong kane ka pharshi. Kumta lada ngin pule na ki dkhot kiba kham shakhmat, kata na kajuh hi ka lynnong, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar, ngin shem ba ha kato ka por ki don ki nongkhrong, ki briew kiba pop, Nangta shuh shuh ki don ki Pharisi bad ki nongthoh lem bad u Jisu. Ynda ba ki Pharisi bad ki nongthoh ki la ïohi ba ki nongkhrong bad ki nongpop baroh ki la ïawan hajan jong u Jisu ban sngap bad ban shahshkor ïa ka jinghikai jong u, kine ki Pharisi bad ki nongthoh ki la ïakhñium ïa u Jisu. Balei ki khñium ïa u Jisu? Namar ba u Jisu u pdiang sngewbha wat ïa ki briew kiba pop. U pdiang sngewbha wat ïa ki nongkhrong. Bad ym tang katta, u ïashong ïasah lem bad ki. Bad u ïabam lem ruh lem bad ki. Ha ka jingsngewthuh jong ki Pharisi, ki nongthoh, u Jisu kum u Jiw um dei ban ïajuh ïajan bad ban ïabam lem bad ki nongkhrong, lem bad ki briew kiba pop. Um dei ban pyndon ka jingïadei lem bad ki nongkhrong bad ki briew kiba pop. U Jisu u dei ban ïajuh ïajan tang bad ki Pharisi bad ki nongthoh, kiba ñiew ïa lade ki briew kiba khuid. Ha ki Pharisi bad ki nongthoh ka don ka jingïapher hapdeng ki nongkhrong bad ki briew kiba pop bad ma ki. Kiba hok bad kiba pop kin ym lah ban don ïa ka jingïadei. Kata ka dei ka jingpyrkhat kaba don ha ka jingmut jingpyrkhat jong kine ki Pharisi bad ki nongthoh. Hynrei kaba sngewtynnat pat, kaba sngewphylla pat ka long, u Jisu u pdiang sngewbha ïa baroh ban long ki khun ki jong u. Kumta ngi lah ban ong, dei na kane ka daw ba u Jisu u kren ïa kane ka pharshi shaphang u khun sarong awria. Ka jingkylli kaba ar kaba mih na kane ka jingïathuhkhana pharshi ïa nga bad ïa phi kum kiba ngeit, kum ki khun ki jong U Blei, ba ngin sngewthuh ïa ka jingmut jong kane ka jingïathuhkhana pharshi shaphang u khun sarong awria ka long, ïano u Jisu u thew bad u mut haba u kren ïa kane ka pharshi shaphang u khun sarong awria? Ngi donkam ban tip ïano u Jisu u thew haba u kren ïa kane ka jingïathuhkhana pharshi shaphang u khun sarong awria. Ngin ïa phai biang ïa kito ki bynta kiba kham shakhmat na ka dkhot, na kajuh ka lynnong, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Ngi ïohi hangto sa shisien pat ki don ki nongpop, ki nongkhrong, ki Pharisi, ki nongthoh lem bad u Jisu. Hangne ngi lah ban shem bad ïohi ïano u Jisu u thew bad u kren ïa kane ka jingïathuhkhana pharshi. Lada ngin pule bha ïa kato ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, ngin shem bad ngin lap ïa u khun uba ar, u Jisu u thew ïa ki nongkhrong bad ïa ki nongpop, kiba long ki briew kiba la jah noh, hynrei kiba la wan phai pat sha u. Ïa u khun uba nyngkong pat u thew ïa ki Pharisi bad ïa ki nongthoh, kiba long ki briew kiba sngewhok ïa lade bad kim kwah ban pyndon ïa kata ka jingïadei bad ki briew kiba pop bad ki briew kiba long ki nongkhrong. Ki don ïa kata ka mynsiem jong ka jingsngew ïapher. Bad hangne u pynïadei ïa une u khun uba nyngkong bad kine ki Pharisi bad ki nongthoh. Ïa u kpa pat u thew ïa U Blei lyngba ka jingïeit ba ka bym shah shiliang ka jong u. Wat la ngi long kiba hok ne kiba pop, hynrei U Blei u long kumjuh ïa baroh. Ki briew kim lah ban long ki briew ki jong U Blei baroh, hynrei U Blei u ju ïai long U Blei jong ki briew baroh. Ha ka khmat jong ki briew ki ïohi ïa ka jingïapher hapdeng para briew, hynrei ha ka khmat ka jong U Blei baroh ki para briew ki ïalong kumjuh. Kumta kane ka pharshi shaphang u khun sarong awria ka thew bad ka leit kyrpang ym tang sha ki nongkhrong lane sha ki briew kiba pop, hynrei ka thew bad ka leit kyrpang sha ki Pharisi bad sha ki nongthoh, kiba long ki briew kiba isih bad kiba ibeiñ ïa ki nongkhrong bad ïa ki briew kiba pop, kiba khñium haba ki ïohi ba kine ki nongpop, kine ki nongkhrong ki wan hajan bad u Jisu. Bad ki khñium ruh ïa u Jisu ba u pynïadei ïa ka jingïadei ka jong u bad ki, ba u ïajuh ïajan bad ki, ba u pdiang sngewbha ïa ki bad ba u ïa bam lang bad ki. Une u khun uba nyngkong u khlem pyndonkam bha ïa ka jingkyrkhu kaba u ïoh na u kpa. Ki soh jong u Mynsiem ha ka jingim jong une u khun uba nyngkong, kaba mut ha ki Pharisi bad ha ki nongthoh, ki soh jong u Mynsiem Bakhuid kim don ha ka jingim ka jong ki. Galatia 5:22. Kane ka long ïa ki Pharisi ruh kumjuh lyngba ka niam jong ka jingleh bha ka jong ki. Ki khmih lynti ïa ka jingkyrkhu na U Blei. Bad da kata ka jingïaid lynti khlem shah kynnoh pop ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Hynrei ki khlem sngewthuh ïa ka jingmut kaba shisha jong ka jingaiei ka jong U Blei. Bad kim sngewthuh ïa ka jingmut jong ka jingmap ei bad ïa ka jingdonkam jong ka jingkylla kaba mut. Ki khlem sngewthuh ba ma ki ruh ki donkam ïa ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Ki don ruh ha ki ïa ka mynsiem jong ka jingibeiñ, ka jingisih, ka jingbym lah ban pdiang ïa ki nongkhrong bad khamtam ïa ki briew kiba pop. Kine ki jingleh jong ki ki la pynsngewsih shibun ïa U Blei. Kumta kane ka pharshi shaphang u khun sarong awria ka ai ka jinghikai ba watla ki Pharisi ki sngew ba ki don ka jingïapher bad kine ki nongkhrong bad ki briew kiba pop, ki kwah ban pynrung ruh ïa kata ka jingïapher ha ka jingïadei hapdeng U Jisu bad ki nongkhrong bad ki nongpop. Hynrei U Jisu u la ong da ka jingstad ka jong u, u la kren ïa kane ka jingïathuhkhana pharshi ha ka dur jong ka pharshi ban pynsngewthuh ïa kine ki Pharisi, ïa kine ki nongthoh, ba watla ki sngew ïalade ba ki long ki briew kiba hok, ba ki long ki briew kiba khuid, hynrei U Blei u ïai long U Blei jong kiba pop ruh kumjuh. U Blei um long U Blei tang ïa ki Pharisi, tang ïa ki nongthoh. Hynrei U Blei u ïai long U Blei jong kiba pop. U Blei u ïai long U Blei jong ki nongkhrong. U Blei u ïai long U Blei ïa ngi ki briew baroh, kam pher la ngi long kumno kumno. Hynrei ngi donkam pat ïa kawei ha ka jingim ka jong ngi kum ki khun ki jong U Blei, kata ïa ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Ki jingkylli kiba ngi hap ban kylli ïalade na kane ka jingïathuhkhana pharshi ka long, kaba nyngkong, ha kano ka jinglong ngi ïohi ïalade kum ki khun ki jong U Blei? Kum u khun uba ar, ne kum u khun uba nyngkong, ne kum u kpa? Ngin peit ïalade, ngin ïit ïalade mynta, ha kano ka jinglong ngi ïohi ïalade? Hato ngi long kum une u khun uba ar? Hato ka jinglong ka jong ngi, hato ka jingim ka jong ngi ka long kum une u khun uba nyngkong? Bad hato ka jingim, ka jinglong ka jong ngi ka long kum u kpa? Ngin kylli ïalade, ngin ïit ïalade, bad ha kajuh ka por ngin jubab ruh da lade ïalade. Kaba ar, ka jingkylli kaba ar, ha ka jingsngewthuh shaphang ka jingaiei, haduh katno ngi la thung ïa ka jingsngewthuh shaphang jong ka ha ka jingim ka jong ngi? Ha ka jingsngewthuh jong ngi ïa ka jingaiei ka jong U Blei, haduh katno ngi la thung ïa ka jingsngewthuh shaphang ka jingaiei ha ka jingim ka jong ngi? Hato ka jingim, hato ka jingaiei ka long ïa baroh ne ka long tang ïa ki katto katne? Ka jingaiei ka jong U Blei ka long tang ïa ki briew kiba hok, ne ka jingaiei ka jong U Blei ka long ruh ïa ki briew kiba la jot, kiba la rem, kiba pop, kiba don ha kane ka jingïathuhkhana pharshi shaphang u khun sarong awria? Ka jingkylli kaba lai, ha ka jingïadei bad kiwei, hato ngi long ki Khristan kiba shem jingeh ne shem jingsuk ban map ïa kiwei? Ha kane ka jingïathuhkhana pharshi shaphang u khun sarong awria, ngin shem bad ngin lap lyngba ki arngut ki tyngshop, kata lyngba u kpa. Ngi ïohi ba watla u khun uba ar, uba la sait lah, uba la jngai, uba la leit shang pyrthei ban lyndet noh na ka mon ka jong u, hynrei haba u wan phai, u pdiang sngewbha ïa u, u map ïa kiei kiei baroh kiba u la dep ban leh, bad u pdiang ïa u kum u briew, kum u khun uba thymmai. Hynrei lada ngin peit pat ïa ka jinglong jong une u khun uba nyngkong, haba u la ïohi ïa u khun uba ar, ïa une u para u jong u, u khun uba ar, u wan phai pat, u don ïa kata ka mynsiem jong ka jingisih, jong ka jingibeiñ ïa u. Namar ba u la sait lah, u khlem leh ïa ka mon ka jong u kpa u jong u. U la ïaid lait na ka mon ka jong u kpa u jong u. Kumta u la isih ïa u. Bad ha kajuh ka por, ka jingmap kam don ïa la u jong u para. Ka jingkylli kaba khatduh bad kaba saw ka long, ha ka mynsiem jong ka jingïapher para briew, ka jingibeiñ, ka jingisih, ka jingbymlah ban ïamap, ka don ne em ha ka jingim ka jong ngi? Kine ki jinglong ha ka jingim ka jong ngi, kum ki khun ki jong U Blei, kum ki briew, ngi don ne em? Ngi don ne em ïa ka mynsiem jong ka jingsngew ïapher para briew? Ngi don ne em ïa ka khmat jong ka jingibeiñ ïa kiwei pat? Ngi don ne em ïa kata ka jingisih, ïa ka mynsiem jong ka jingisih ban isih ïa kiwei ki para briew? Bad ngi don ne em ïa kata ka bor ha ngi ba ngin ym lah shuh ban map ïa kaba kiei kiei kiwei ki leh bakla ha ka jingim ka jong ki? Ngin kynmaw barabor ba U Blei u ïai long U Blei u jong ngi kum ki briew baroh. Um dei tang U Blei jong ki katto katne, hynrei u dei U Blei jong ngi baroh. Te nga ngeit skhem phi la ïoh ïa ka jingkyrkhu lyngba kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet kaba mynta, lyngba kane ka khana shaphang ka pharshi shaphang u khun sarong awria. Bad lehse phi la ïoh ruh ïa ka jingmut ïano kane ka pharshi ka kren bad ka thew. Ïano U Jisu u mut ban kren bad thew haba u kren, haba u ïathuh ïa kane ka khana shaphang u khun sarong awria. Te U Blei un kyrkhu lyngba kane ka por kaba mynta, un kyrkhu ruh ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong ngi, ba ngin don kum ki khun ki jong U Blei, ngin don ïa kata ka mynsiem jong ka jingïeit kumba u Kpa u hikai ïa ngi lyngba kane ka khana shaphang u khun sarong awria. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa leit lang ha U Blei ki jingduwai. Ngi ainguh ïa me, A U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng. Sa shisien pat ha kane ka janmiet jong kane ka sngi, ngi sngew ban ainguh ïa me na ka bynta kiei kiei baroh kiba me la leh na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ngi sngewthuh biang biang ngi long kumne kumba ngi long ha kane ka por bad ha kane ka khyllipmat kaba mynta, ba lymda dei ka jingkyrkhu Blei ka jong me, ngin ym long kumne kumba ngi long mynta. Kumjuh kein ko Kynrad, ha kane ka por kaba mynta, ngi ainguh ïa me ïa ka jingdon ryngkat ka jong me lem bad kane ka por kaba kordor kaba ngi ïoh ban ïatei ïasyllok lyngba ka ktien ka jong me. Ngi da ngeit skhem kein ko Kynrad ba kane ka ktien ka jong me kan ïarap ïa ngi ba ngin nang kham sngewthuh shuh shuh ïa ka khubor kaba don ha ka, ba kan ïai kren ïa ka jingim ka jong ngi ruh kumjuh, ba ngin don ïa kata ka jinglong ka jingim kumba long U Kpa, ba ngin don ïa ka mynsiem jong ka jingïamap, ba ngin don ïa ka mynsiem jong ka jingïeit ha ka jingim ka jong ngi kum ki khun ki jong me. Ïarap ïa ngi bad ai bor ïa ngi kein ko Kynrad hapdeng ki jingïakynduh kiba bun jait kiba ngi ïakynduh. Ai ha ngi ba ngin ïai mane, ngin ïai shakri ïa me la ha kino kino ki rukom ha ka jingim ka jong ngi. Ïarap ïa ngi kum ki khun ki jong me ba ngin ïai long ki khun ki jong me. Bad ngi da ngeit skhem ruh ba men ïai long U Blei jong ki khun ki jong me. Sngew ko Pa ïa ka jingduwai jong u shakri uba rit u jong me. Map ïa ki pop kiba bun. Ha ka kyrteng jong U Jisu ngi ïa duwai. Amen.